Ka kyrwoh na u Rupang. Jymmang, 14 tarik 2026. Mar ïa sdang ka canvass election, MP la mih da ki ktien jaboh suda. Ka jingcanvass election MP ka dang shu sdang. Hynrei mar ïa sdang la ïohi ba ki la sdang mih pynban da ki ktien jaboh jabain suda. Bad ki bym bang satia wat tang ban ïa sngap ruh. Ha ka jingsaphriang ha ki social media la ïohi ba ka la don ka jingkren thad rong na uwei na ki heh jong ka seng NPP. Ha kaba u la kynnoh ba ki nongkyrshan prah ki dei kiba shiteng khlieh. Bad nangta u la kynnoh ba u MP ba la khlad noh, ita i Doctor Ricky A J Syngkon, haba u kren ha Lok Sabha u ïoh kren tang 5 minit ei ei. Te halor kane ka bynta la mih na kane ka Rupang. Te ka shong ha ngi ki paidbah kumno ngi dei ban sngap thuh hato kane ka dei ne ka lait ka jingkren jong une u riew rangbah na ka seng NPP. Namar phi kan nang kren nang ïa bun ïa. Ba phin pynshai ruh kine ki briew ym lah ïa, namar kine ki briew ki long shiteng khlieh. Nga pyrshang ban kylli te phi ba ïa shongshit kane kane. Ki nongkyrshan jong u prah nga kylli ïa ki, ne phi da ïaleh shitom haduh kane namar phi ban pyrta ha u prah sha u prah ruh kyrnang ka set te. Nga ba la ïalap election palat mynta la set kyrnang. Phi namar mynta kane kane phi da kaba burom. 2 snem, 2 snem tam. Ki bapli ki MP jong ngi ki ïoh kren maximum 5 minit. Tam ha ka social media te bteng shi bteng kein. Hynrei maximum 5 minit. Kata ka dei jingshisha leit peit ïa ka proceeding hapoh parliament. 5 minit. Kren bha pat kren bha, ong briew shong shi shong, shong noh, shong noh. Namar ngi ithuh phi wan na ei. Kum kata.